Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro ginigilong ki khubor bamenta kasni. Shano ja kashpo hajar klur tingka lakut kapor sha thep ye kilot hajar. Wala kasni banit thep no shaki bang ye kilot hajar kalakun henry hadu mentadang don sakumba. Shipho hajar klur tingka hakiriu pat ba ki bam shempat penpai shaki bang. Ka jingkali menta kami Shano sa akut kata ka shipho hajar klur. Governor jong ka Reserve Bank of India ulayathu baki babun ki briu ki lapan phaino ya kilot hajar bad hadu mentadang don bun shipho hajar klur ki brang ya yo bad ki bam pat wan phai shaki bang. Ulaong ba ukermen bagine ki basa shen ken sawan phai pan. Dang shen udas ulaong ba napdeng kilot hajar ki bladep bansay na ki bang. Bar ki badon hakti jong ki briu kumba prafnyo pesen kilawan thep yang haki bang. La ban kedo hang ne baka RBI kala pensyayong ya ke perthai baru ka we ha ka bakla penmi hukum ban pendu no ikilut hajar kablas dang ban shan themai house nam hajar khan riu. La ban kedo hang ne bah ka por baka sorkar kala penda ban pendu no ikilut hajar kala bu ya ka laipo tarik September bakan dei ka sngi ka bakhaddu ban thep shabang bad hadian kane kala penjlan hadu ka nyau tarik urisau bad menta kala khang no wat ban thep shaki bang.